Menteri Rangba ke Jelau Konrad K. Sangma, ulalet jengo ya usimbut Menteri Rangba uba Prestun Tingsong, ha ke yeng sa jong u ban pej benia bat pinpau ya ke jing sngau khia, halor ke kwat ke khia jong u. Ha ke ni ke jing net jengo ula pinpau ru ya ke jing sngau kemen, ba ke jinglong jingman jong uba Prestun kelas dang ban bha bat yat bet ya renti. Menteri Rangba ula ai kublai kitbok kitruang ya usimbut Menteri Rangba, ban yo jingkot jingkhia kloi bat ban la ban beteng ya ke jingtai kam jong u. Ka Menteri ka kot ke khia ka Dr. Amrin Lingdo bat kiwe pat ki he officer jong ka sarkar jilla kila ya senran lang hakni ke jinglet jingo kila pin pauru ba ke jingsha sumar jong ba prestun kalong ka bapaka bat ba unla ban pin khre ban sedang no biang ka kam ke jam jong u shen. Kipat ba jong ke jilla ru kila pin pau ya ke jingkmen bat ke jingker khu kerdo ba uba prestun un yo no ya ke kot ke khia bapaka bat ba un beteng biang ya ke jingtrei bat ke jingya shaprang jong ke sarkar hapo ke jingyalam jong u bat kiwe pat ki no yalam ke jilla.